Haka GLA bansha jet biang kumu MDC Shakasi Hills Autonomous District Council na Mausan Ram constituency haka election gaban salong haka arpuai trik rempang arjar pesan uba Alvin Saukmi MDC Mynta bat kurtong ke National People's Party NPP ulapan pau bagajingwan kersan lang uba HM sang pliang MLA berim ke Mausan Ram kan ai mensim susui uban poi syakatang. Kumon syukurau bau ba Alvin hak election MLA arja arpulai ulai kun na ke NPP kat bau HM sang pliang ulai kun na BJP hindrai kila sya ram Baroh Ngut hau kertong ke UDP uba Olan Sing Sun. Habakran sikilat pathai kubor din ke jingwan tap kerteng yaladi haringkat ke jingsen ranlang uba HM sang pliang hak siterik urempang arja arpesan Office Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District uba Alvin ulong halor ke jinghala i jat bendri kiwegi party ti aki paj bakin bishar hindrai muuhi kumu MDC ulat Ïatreilang kakam. Hoi, election kano election kamni ke basuk. Hoi, naka jing dokumen sisa, naka liang jonga bat ki noksan jonga ngi priang ya tim jong iba hima, bat ngi tre ringkat lang. Te Henry kumang ajong election ngi mlaban kensting. Henry ki kam jonga kila kam sawa kam jam. Te ngangit ba ki pajba jo kamo from constituency hi kidang don kajing syania hanga limba ki kam ki jonga bang kadon ka jingkerman ru ba ngin poi bang sakatong ya kata ngong pi ngim dongkam bangin kerantang dak tin ngi dongkam ngi dongkam man penyi dak kam te kam kan sakran khamja ngathrai pilai kini ki bills bangin la wanra kini dikimat ba kongsan nam ta kajat mendre ko jungi te ye kita ba keren bahala parta idri ki paj ba ikin sa judge ki man ngim keren lupai kata nang menta Henry ki paj ba ki kakam bangi Ïatreilang bangangit skam ki don ka jingsania hak ni ki isi ki bangi alam ni produskata kumang ong pi marba tingang adi usting MDC ki kam jonga kila sawa kham jang hoj nginum ka bakongsan ka di ki bills ki bangi wanra napo district council namar ba ka benta jung district council ka di ban penne pensa ka reti ka dustur ban yadai ka khando ka siap ka jungi bat nalor kata ru namar ba hapor arja ka kenai por bangayang akan mau bangaong kata kekentian baong ba ngandai mga umau jingking hapreng kamosram konstitusi bad ka solka bad mentaru ngangit ba kum uta leader jong ka party NPP dangalaan po sikathong ngongi pi sibon ka kabungi don banwanra karoi ka par po konstitusi ka konstitusi jungi sya karang de konstitusi padang khamsa din nakiwe ngakermen ba nakaliang jong solkaru kin khampai khmat sya kamosram konstitusi namenta karoi kapar namenta kapit kabiang jong kipai ba jong konsumsi habatin pej bahagi kishab plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya